Phutbol naga Snem jong Nongsan Hima. Shibanta ban Rakhe ka Silver Jubilee jong ka Jinglong MLA uba Heng MLA ka Panthorom Khra constituency. Ha ka Shiphotarek unai lur arhajar apoar ula panlong ya ka Jingïalehkai Phutbol. Ya ka ne ka Jingïalehkai la play uba Augustin Kharkongor kum ukongsan ubalalong ru unong shangnong ka Panthorom Khra. Ubadai ru unong Jingïalehkai ubala mikman ya ka lang sning sports club blue marks bat ki wei kenhun ha ka Jinglam jong u. Bat ubala job bat wan ra ishibun ki khusnam naga club bat wan ra nam buram ya ka kenhun Jingïalehkai jong ka jilla khamtam ha ka national level kum ka borderline trophy bat ki wei. Ya ka ne ka Jingïalehkai football la panyai da ka penthorba union kum joru la yo i ki Jingïalehkai basketball ki bala panyai da ka lumsiap union kum joru ki wei ki Jingïalehkai paper ki bahap hapo ka Panthorom Khra constituency on sa panlong da ki wei pat ki unit ha ki sngi ki banwan flight board ke jong pi ku chief guest ban ke jingdan ke jong piru kan long ke jingai men sim ya ki samna jong ke ni constituency ke jong i ha ben langla ban le kai ba kin yo pat ban mi khmat ha ki wei pat ki banta ba pher jong Jingïalehkai kumba bila i mentat na basdang ngelayo aru ban pen kupurom ya ki player jong ke basketball tournament jong ke ka jingdap arsan Snem ke jong iba hek i lokal meli jungi gedang ya menta batngai ku play ru nagaliang mandal ya ka lumsiap mo ka snong lumsiap ki bala penya bhai gani ka event hak bangilai i ba nakalami ya kini kiso ban nikmat ya ka state hi boro we school ru kini yo bentalang aga debate competition ka drawing ka painting but ka kibi de program pelapan baik dagan ka mandal komit mandal Panthorom Khra mandal jogi dengan nget bagi di Jingïalehkai baru mapi baru berjaya bani sim mentalang dekham mai gerpang ya yakni ki basketball player jungi ki bisa select berjaya na Meghalaya ni jo i yaki lengba jongane silver jubilee celebration ni ki sab ki pong bagidon bagi itu ikiru lengba jongane ba makki ki bod ba ki samla ke jogi ki badon ka ki sab ka paper ka Jingïalehkai paper ki bala ban pai seru jong thong jong ak Jingïalehkai ke jogi bat ka dei ba ong ba agos bane chief guest jogi baka por ban sha por ke jogi Jingïalehkai football tang Jingïalehkai sotanat kre menta ke Jingïalehkai ke dei ka profession apabila sim ya ke dei ka Jingïalehkai ko ka profession hak wegeski pitlock ki professional jong ka dei ka team ke game ke jong team ba Jingïalehkai ke dei ka basketball la dei ka football la dei ka cricket la dei ka golf la dei ka kadu ke game la sim ya ki ko ka profession ke jong pi ba ngai aku wegeski ka nai ka kedua ka dividend the high dividend hak jigim ke jopi ka benlong kom ka employment ka de kom kata ka penem ya ka jigim ke jopi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.